Ka tamasa Jakem Dohkha, baroh hi jong tip i ba dei ka kawei la ki lympung ba chi joh chi jachem ki kynthei ki chynrang, ki symbla ki rangbah. Bad kaba chongchit bha nang kita ki por myndai khalai, nang ki por jong ki bei tymmen, jong ki pa tymmen i. Kane kaba Jakem Dohkha te ha ki por myndai kheiñ ba ong te ki nongjahlam chnong hi kiba jah pynlong ha ki pung chnong ba ha ki umlanger ba chi choh doh, taba mynta te kheiñ ba ong rte la duna bha kiba jah kheiñ kine ki tamasa Jakem Dohkha. Kheiñ ba pynkynmaw ha ki por myndai khalai ba chi ïa chongchit ka chnong ka thaw te, u Bah Alfonso Lyngdoh buh u ban pynlong ka tamasa Jakem Dohkha ha ka pung jong u Bah Perli Rani ha ka chnong Langpohdon ha Ri Bhoi District. Kane kaba Jakem Dohkha te yn pynlong ki ha ka 21 tarik u Lber 2026. Ha kane ka tamasa Jakem Dohkha te dei na tang kaba Jakem sngewbha ja chongchit ja lehkmen, te hynrei la buh syndon ba ka song pisa kaba man kheiñ ka khusnam. 30,000 tyngka ha kiba wan nyngkong, 10,000 tyngka ha kiba wan ba ar, 5,000 tyngka ha kiba wan ba lai, bad e soh ki consolation prize haduh hynñiew tylli, kaba chi ai la ka pisa mar 1,000 tyngka. Ka bai rung bhah kaba Jakem Dohkha te 400 tyngka soh men. Nalor ka Jakem Dohkha la buh roh soh ka lucky draw ha katei ka jaka ba Jakem Dohkha. Kane roh la ka pisa hi la pynmang ba chi ai kheiñ ka khusnam. 10,000 tyngka ha kiba wan nyngkong, 3,000 tyngka ha kiba wan ba ar, bad 1,000 tyngka ha kiba wan ba lai. Ki tiket lucky draw roh ha katei hi ka sngi chi dei ki nongpynïaid kiba ha ka dor 100 tyngka kawei ka tiket. Bhah kaba Jakem Dohkha te buh kyndon ki nongpynïaid khyndiat khynsoit. Kaba lah chi batai hangne te long kaba kiba wan kem dohkha chei rki chi pyndonkam la ka tynsong kaba heh, chei chi long ka hapoh ka 15 inchi. Kiba khlem pat sur ka bai rung bad kiba mar e u ribbon ha kti te marchah ba hir ha pung. Lada e kiba thaw pynkulmar lane pynhuri hura te hap su lut kita kiba pynhuri hura bhah ka lut ka sep baroh. Pukai ka jingtip kaba bniah te hap phone ha u nombar 9366130389 lane 9774699070 bad 6009336707.